balai kini jingdon kam bekerki bantau saya kawai pat ke Kynhun Thymmai nak Bynta ke Thaiñ Shatei Lam Mihngi haba ke North East Democratic Alliance kalau don lupa. Let's say nak BJP hi menta kisngo bau UCM jong ka Assam ula le don bor palat. Te kini QE parti ki baya don ketilang bat ka BJP kim sngo la shu ban sa yo te. Namar ba ulet sanagalan uther uwan sa Meghalaya yo kon mar uther ulet tur uther. Kini kejing persang banwara ka wei ka sur no North East ya kata ka pan North East parti. Nai hakini kisnam gi bladep kam shimlong ka job. Te ka ai ka bangibu jingkeli ya kene ka front ka Thymmai lan ne ka so-called political party ka Thymmai ka ban so form. Kalau ka ai kata ka new idea ka ba pinwara ya ka ba ka history kam pat deptes. Ka NPP ka badon menta ka sarkar ka bailam khamat ka sarkar ka dai ban address kini ki issue sende gi i ba kan ka sarkar ka nong serious sabaki ba kini ki issues ki ba nigum ke jalan ni dan nakaliang jo ka UDP ngim dan tip ai lo ka jadi sedang nakaliang jo mengalam ka NPP dan form ya kini ka regional front ka North East ni i ba kalong confused kini ka movement mangim suto la kimut ban form ya ka one party of the North East ne kimut one form ya ka front dan ka Kynhun mo jong kita ki regional party kata ka ba ngimpat sa chua bingin pet palat kata ka san gaman ki ina pet chwa ila deru kai bingin ale nam ta state ajong kai kata ngim pet you know we na pet kai ngi sutanat ba ban free that victim card ni Meghalaya ni victimize gila ban ni sale ben ni sale tam ngim jukli bra ya katu ka ba ai bala ai ni deng la konan kam kumno ya katu ngim ben ha ka sin jam ka ba kongsan le se ka ban wanra ya ka jingkala ha ka jinglong jingman ka san perthai ha ka Thaiñ Shatei Lam Mihngi Sautili ki Kynhun hapo ka Thaiñ ka ba Kyntup ya artili ki seng ki ba yate lok hapo ka National Democratic Alliance Malayalam da ka BJP kilayawan lang bantau ya ka wei ka rinsan ka ban te song haringkat ka thong ban pinklan ya ka jing yatili jong ka Thaiñ lembat ki jing angnut ha ka kerdan jong kari kani Kynhun Thymmai kawan ra lang ya umintri rangba ka jela ukon rat ke sangma jong ka NPP u Pradyut de Burma na kati Pramutha Party kaseng Thymmai ka People's Party hapo ka jing yalam jong unong yalam berim ka Congress u Daniel Langthasa but u monlumo kikon u nong aiktin berim ka BJP na Nagaland hakaway ka Shatri kadba kinong yalam kilabatay ya kani ka jing yate lok kum ka jing ya kindu lang jong kisur baper hapo ka Thaiñ ki ba IT lut ban pinwandur ya ka snap san perthai ka ba khlan bat ka ba scam na ka Bynta ka Thaiñ Shatei Lam Mihngi hakaway kalyang kawan rapat ya ki jing pinsngo ki jing kin tho baper na ki seng riulum hapo ka jilla ka VPP kala kin tho jur ya kani ka Bynta bat ong ba kani ka sin jam ka kdo ya ka thong barha jong unong yalam ke NPP haba phai shakari hakaway kalyang ka UDP kala pinpao bat ong ba ka seng kan khmi binya bha shwa ya ki nong rim jong kani ka Kynhun Thymmai hashwa ban shim ya ka no karai nakalyang ka Meghalaya Pradesh Congress Committee kala ther ting e habaya dai bat kani ka jing pinbana bat pin scam bagani kadai namar ki jing bam larkam jong ka BJP hapo ka North East Democratic Alliance lani Canada hakani ka kala jong ka street talk ngibu ka jingkeli balai kani ka jingdon kam bakirki bantau saya ka wai pat ka Kynhun Thymmai na ka Bynta ka Thaiñ Shatei Lam Mihngi haba ka North East Democratic Alliance kala don lupa ka ai ka ba kani ka Kynhun Thymmai ka thumu man pen kala bat ba kham kong san hatu kan san dur Thymmai mo ya ka bor banya dawa langkum ka Thaiñ bat ban pin Thymmai ya ka jingmi khmat jongka ha ka san perthai jongkari tunginya pet ningkong ni syam ko pin itu shwa ya pi ya kinong yashim Bynta bat ki rio shampang ki badan ha ka studio na sngi ngan sedang shwa na iba M Kharkrang i badai unong aiktin barangba ke BJP Meghalaya ni pediang subharu ya iba Tito Starwell Khan ibadai MDC Kasora unong yalam kalyang persya HKHADC but u General Secretary ke UDP ni ai pableiru ya iba Manuel Badwar ibadai u Secretary ka Meghalaya Pradesh Congress Committee lani ka MPCC
บัดคัดดูขัดว่าอีกประเด็นสุภารุยดรA.W. รานีอีประเด็นอุดคัดกับ BDSL จงกับ VPP ที่ชัวร์begini acak mat bagian ni kejengnya keren jengi ngasukwa ban penpau ba nakaliang ke DD News Meghalaya kalau khot semua baru ya ke dekat ya ke dekat jong ka NPP hendai namar ki daw ki bam lakyar kim shimla banyadon bentalang bat ni hakan ni kapor kejeng kali ban kong jong akan kendai ya I ba khar krang kanida kabala juk penpau kum kata kalat ban penyeso ya ki jat beriu beper hakathan Henry mentaling ba kani kejing penbenar benseng ya kani Kynhun ke Thymmai ke pen I ba ke BJP kampat das ngotu ba ya ki rukom im bat ya kisan perkhat jong ki pat ba hakani kathan ke ke bisngo okey kemudian sebelum Aaron didiki bakhat yang ni bat kumjud ki fellow panelist juga badan hang ni nengkong neng siap ya ngarang perkhat ba kani ka je keren mentasi kindan ki representative nampak NPP namar balai ba kenika jing sedang ini ke parti Thymmai ke iru kadang Thymmai pelat buon ke jing keli kami kalau ki nongrem ki dan dari ngim yo ta jing sai but ngidang kami denti bikin wan menta at least mendai mania tainia andre bangin su thoi ka nongrem ki yeng te ha kim dan beda hang ne te nginap su depend ba ki ke information bingi yo ni ki lat patai ku bor ban ong ba ke BJP kam sngo thoi ya kata ka North East I think so that's an understatement kan. Namar balik bila pej each of the interview bagi I kita gibaya seng ni ka seng ka Thymmai mata not one don way naki boong ba ngin ni seng ka ni namar kala feel ka BJP ni klem la ora development they were talking ki kren pang ta six schedule but ki don la ka jong ka issue ma bagi don and there's nothing but kin ong ba bingi klem la ban yo ka development ka North East and si be ya lor ka jengkeli ju pinga ngashkwa ban ai tang ni be kan piga pinda pe ka interview bagi ai ka ban kong ya bu national president habu ong ba ningla dep sengani tang bukan sami ka lama Thymmai ka kerteng Thymmai ka symbol Thymmai and surprisingly pada tang hadin ka tukan ni yuda kami da ka interview ka jong u rangba jong ka party ka ban po state pat ka ba ong ba NPP kan ne ka symbol kan ne but ka lamar kan ne so two contradicting statements but hangni ngasngo ba probably ka national leadership jong ka party NPP ka klamdan dia keren ka state leadership or second thing na ka bala banlong bada ka long maybe kini ki party barit jong ki North East berkhot kini snok tilang ba ka NPP which is very unlikely te kum ka long himata there's nothing we can control ba baga day because of the BJP in the center bakim pe kata North East na kata daw bikisa sang kini kum kata interview ngampai I hang no nuru ti sho bangan wan si ba ti to kon kli sho ba manual tang ban chi tip lang hang ni baro khat la da baro ki biang be le ni ki man bha long bha hapo ka neda balai ka don kampat ya kini ki saungut banwan ban seng ya kini Kynhun ka Thymmai kublai ba aran ya fi ba fi khot ini kalum banyak keren hang ni kublai ka didi ni su kublai baro khai bedan ni panelis mo kam don kam ban dah hab ya thu kam don kam ban hab ya keren kam don kam ban relay ke information through spokesperson ne jong ke jong ka party jong no ru kan ka jing su thu hi jong hi ka long bet very plain and clear lada ka don ka jing ya kan at pedang kita ki alliances ke bakila ya don lupa pedang kita ki perlok tu betre yang ni hapon nodis lada Kynhun ka mensem kadan hi ta ka jing su thu ba le se kila thaj ban up kila kwa ban ki no sadak umbai pi lada ngi pej ya kan ni ka jing long kum ka long man ta lada ngashu pej nga hapon North East kan kata ka North East but kumachu ong no ba ka development kala wan ra ba ka masyu kadan ka NPP ba kadan ki ka MDA ka development kampoi ru am North East namar ba ka India ru kala kiu ba te pi everything can boil down ya ka economy habang ngi pe economy ka GDP jongi from a $2 trillion economy jong ka India pro hoi mata kala $1 trillion $1 trillion means it's huge ke economy kala kiu kala nearly double in the past 15 years or so Hindi ba napiped pat ka baha ka ba di banyo jong ki North East hi kum kata ka jing tuot ka pisakan ka jing tuot ka development
kam ya hap dia tu te banya compare ka baja South Post nem menchua South Post nem menchua te ka pher namar hatu ko por ka India ka economy ka badai ka open te ke jing su thu jong ki babon ne kini kinong mi khman khamtam jong neda khamtam ki regional parties let's say ki apoi ka ta jing su thu ba kam kata ka bah ka ba ka dei ban yo sisa ba di ban wan sisa sini kam long teng la ki la so kum ba ki la ki long kum kinong khrong lech pan si lech pan poi si se ru nei ki ke jing kwa jong ki ka ong ba le se la dang ngi lech pan kum kata ka United Front kala ban pher hen rei ka theri pat kala ban long sa kum bai ru pi la dang i pej pat ba that is just one aspect of it kan namar hang ni nga sungu kani ka panel discussion ka di ban penketik e jong mo jeng berkhat ki paj ba dai ka wai pa ka theri ka ba ngi so thu menen ni dang discuss apa ber ki perlok kata ka theri ka ba ar pat ka long ba le se na ki BJP hi menta kisngo ba UCM jong ka Assam ula le don bor palat te kini ki parti ki ba ya don ketilang bat ka BJP kim sungu la shu ban sa yo te namar ba ulet chanagalan uther uwan sa Meghalaya yo kana uther ulet tur uther Atau kalau kita bakar kerang. Apa te kata let's say ka BJP hi kam so la sha shu kalau ba dalong kumni kini perlu jungi berokhat ke se phetlot ka bahai ba kini perlu jungi kini khi pi kadai ka kalau sulong no masuk ong no ka theory ti kidan ki jemo perkhat ke bad kum tu beningkong benne ba ka BJP ka mai kata ka hok ka dai ma kadan there's a truth to it ba ka development kam pinapet si sai ka bahak ba di banyo ka no dis kam wan kumba di banyo kata ka proportionate amount ba ka kiyo ka economy jong India kan te pipet pa ya ka wai ka liang ba player hani hapo North East makanaru la le don bor palat wai wat na ka BJP ru ki kwa ba le se ban kartel yu undian te ki khrwat de kini ki wai ki ong yami ma mesma namar pinapet ba ke jing is no kti ni ibrio pinapet upradion udan kata ka tripamo thamo hanai ka men jong o ka kriti ka MP kadai badan BJP konrad de fi ong sa kumno ru ya jan ba ka BJP pinapet u banapo Nagaland he's a spokesperson of the BJP Resign. He was but he comes from the same ethos kan te ngapet pat tang uni ulang thasai te tamo uni padu he's been cornered so much namar ba hakajaka jong ki ulawan su tau brio ban sinai kita ki factory kita ki hajar crore kita ki hajar eka ki jaka ki basim pi ban ketik ek jemu perkhat jong brio katu ka theory ru ka darte namar ba kat jing pet jong ane idan hi eri ibasadian te ba kilong gumni kini ki brio ki lej ki sno khti hang ne ki mot ban pen e upai ba ba ro khoi bangeng kwa ban wan kata United Front pi kajing kwa banong ka Congress kalong kumni kadi ka failure jong no haba good kadi ka failure jong ka sarkar pedeng kadi ka failure jong ka sarkar jong ki regional hang neru number babon sen ki regional party kilong desperate number regional party iba represent jong ka wai ka state hamtam ka state kum jong bansu ong no kum ki North East ki bangim long self sufficient pinaperkhat kum ka Karnataka kala ban yang halajong ka revenue jong ka more than 20% of the total revenue jong ka India bro ko ka provide Karnataka pinapet kum ka Kerala 12% of revenue jong India bro ko provide long self sufficient ka revenue item jong ki ka kyo hande kum mangi bangi long dependent baro khoj hi ki regional party ki pli ndai bang su ong tang yiwe at kalong highly under pressure ngapet nai pet jingai pet kum ka VPP masuk ang kumta haka sensar ka khadar ka semjing ba ka revenue line ka revenue item kam don to gila ban om ba phem nang ta ka jing ya debate kala man long no handai ka don ka ta ka jing sitom te what ya ka VPP ru fen pet ka don hi ere banadian ka ba teng kimla ban pen jing pen than anyway saya discuss kambo ngan sa ayla iba kharkrang benjubab lingkot tamarwan klishwa iba titos namar ke UDP kade kawai na kiseng rewlom ka ba hakmat jong ka jala bat kaseng ka ba yate lok bat ka NPP hak sarkar MDA 2.0 henry ngi iba ka UDP ka klem TBA halor kani garai but
dan kata ka consultation na kaliang jong ka government siya ka UDP. Hatu kata ka day? Aku boleh sibun ba Aron, aku juga ki perlok ki badan apa ka panel. Kajengkeli jong pi ka kebangan juba be kalong hi kata. Ba na kaliang jong ka UDP ngim dan jing tip halo kani ka jing sedang na kaliang jong mengelam da MPP ban form ya kani ka regional front haka North East. Penrei ka ba ngakwa ban yo jing syai. Manu ban pensai katang namar hangnim de NPP hangnim ban pensai. NPP. Penrei le se mapi ba initiate kani discussion phila ban ai jing syai kata ban ni kata kalong ba ka kumba ong ba karkrang ngiu I ba kalong confuse kani ka movement. Mangim sutu la kimut ban form dia ka one party of the North East ne kimut ban form dia ka front dan ka Kynhun mo jong kita ki regional party kata ka ba ngimpat sai penrei ban cuba be ya ka jingkeli jing ka long be ba nakaliang ka UDP ngim dan Kynhun ka jing tip dan jing yadai halo kani ka Bynta kan nguji sutu jonga ka jingwan jong kini sangut ka long ban form ya kata ka block lain kata ka front to tell the world that okay ngila don mentang ni kita ki aspirations jong ki briu ki jong ina kan ka Thaiñ kan thup lang bor hoi ki 8 states jong ka North East kan kam ki jing dawa ki jong ki demands ki jong ngila ban pensawa kham jam hang tai hapo New Delhi te kata ngam tip balai tang kini saungun tamba takada wang khot ya ni ki jing kren khnang bangila ban pensai hande ko fi ong phim ne nakaliang ka NPP ngim don manu ban pensai te as a journalist I can't play the devil's advocate tangba we have to continue with the discussion. Iba airpiece. How to POE mo ba kani kajing persyang. Kadi siya kada kajing persyang kablong genuine kablong janay lani kumhili I kot kubor. It's just a gimmick lani tang kata kajing pentame. Toh, ko boleh sibun ba Aron ba iwaro kebetulan langkang ni. Kabanin kong kabangin siya hingni kalong ba ngidon haka parliamentary democracy. Haka parliamentary democracy ngidon comeback iki political parties. Ki political parties melak ban banyak seperang ya ka sensyar kadar. Tenre menta bagini keren ya ka new party ka ba dang super syang ban form. Lese kalong tu ali yang begini keren hang ni namar ba sibun ke bangim patip. Lese kadang long at a very initial stage. Tenre to put into perspective kadai gane. Balada kadai sisa kata kajing persyang ban thau ya kata ka Pan North East Party. Tongin ya pek na kaliang ke history. Dapat nak pelau juga history ingin siam kumne. Ba nadu ka senam khat khandai spa san pusau. Just tang lai so senam bangiyo ya ka independence. Hakatu ko por kala don ka ka party ka bakiseng ka baki ai kerteng ka Eastern India Tribal Union. Haka 1954 kawan katu. Kartu la rapi ong bakadai ka haka konteks yang kapan India North East kala long kunta hi katu ko por. Nama ka tang ka Assam to ko por. Kila election, kila ru, kila job election ru, tambah long kam simla ban ne asle. Hak handai spa an rupau kawan ke APHLC. Ke APHLC hak bedai berka movement nak benta ke Hill State te kala long successful. Nomor by 1972 kimi likely ke jela. Kami khalia ka Tripura berka Manipur. Te Henry ke APHLC ru hadian ba ka election pat ru kam simla ban ne asle. Kam simla ban sustain. Te kala kun no hang tu. Te hagini ki recent years par UI bakidon kijing persyang ban thau ya kini ki alliance. For example la katu kasam arca khalai dengan bakala katu kadon katu ke NERPF. Hakabau prafula ko marmahanta na Assam ba ne period na po nagalan ki persyang monora ay katu ke alliance. Ten rekatur ka klampo isi. Nang ta last ka baki ya persyang kadai katu ya ong mantan ka NEDA ka North East Democratic Alliance. Tenre ultimately katu kam semla ban bargain ai ruem ban voice ai ruem ban mi ki impact jongka wala kadon kum ka alliance te ka bakhado hi ke bangila ban I hang ni kalong ba kini ke jing persang banora ka wei ka sur no North East ya kata ka Pan North East Party ngai hakini kisnam gi bladep kam semlong ka job te ka ai ka bangibu jing keli ya kene ka front ka bathmai lan ne ka so called political party ka bathmai ka ban so form kalong ka ai kata ka new idea ka ba pinwara ya ka ba ka history kam pat deptes unfail dikata ka di ka bangi
To put it into perspective, nginya pek nak kena ka perspektif jong ka sociology mo. Ka sociology ketika subjek ka populi karpang ki political parties. Maurice de Borja uang ngine ki kintin. Bagi political parties kimi ne ki arteli kita long. Way kadai ne ka jinga ki pai ba ka mass movement. Ka ba ar part kadai ka elite coalitions. Ka jinga lumlang jong ki elites. Tetapi unlike saya kan dia nak kena ka perspektif jong Maurice de Borja pinsiam bagane ka front ka ba mental ne ka political party ka bansa form menta ka khramuan na ka mass movement kawan na kane ka coalition juga ni ki elite sa kujing jong ha kane ka coalition ka kadai ka coalition of convenience kam dari ka coalition of conviction bakin ni dan kata ka ideology ka bathmai lan ki principles ki ba compare longkum kita ngim yo i te ka bakhadu ingi i ba imat kadon ka ka ba maki ki la smuthu bakin ha ban lebyang supai ba te kila don kanika kenja political guilt especially na kaliang ju konrat sangma hangne las ngo sistem bansa ya kane te lese melip pen pau no da ka we kadur te kata ka dei ka jing persang lese ka bang isu i mulu mala na ki media te ka bangamut benong hi kalong kane banwan ra ya ka we ka sur hapo not is kalong ka kam ka ba adu kata-kata namar kane ka region kalong so diversified hagaji i jonga kalong one of the most diversified region in the world. Kaba every kilometer pini ila don ki variations in terms of dialect, language, cuisines, kijing ngai ki ba fair. Te banwara e kata ka unified voice la kala ka jing persang kala ka don kam ten re long aba khadu hi kinya pa lagi jong kisur kinya pen pau lagi jong kidur tengah itu kan long ka ba e sibut e da ka benta banwara e ka bokom kata ka jat alian sang ne hapo not is india jongi te ka bangamut banong kon long ba lakadai ka national party lakadai ka regional party lakadai ka renu ko front ka ba don kam hi menta ka long bai ba in you ka delivery on the ground ka bagi pai ba menta ki kwa ka long ya ka performance dei su e ki seng dei su e ki bagi pai ba menta ki kwa hi ka delivery ba ken you ba ki yo e ki jing toy ne kita ki sen to ba khak rang players ngo politics coalition of convenience tari ka way di kita ka ulterior motive hadin jong ni ka Kynhun ka Thymmai ngan kilibyang ipi namar haba kanida kala don lupati ban pensngo bat mi khamat na ka benta ka jing angnu jong ki brew na kani ka than hatungi da don kam si shamo saya ka way pat ka Kynhun Thymmai now can be the mentang class set up a committee mo and given 45 days time and submit a report okay like hadu mangin latip sihate what is the step that you're going to take then I mean making too many comments mentar menut ban ong te nomor ba page mentar two of them ki main leaders na ki they are still with the BJP they're still supporting BJP mentan ong kumno kan ong ban whether they will dealing not the BJP ka taring impatip so I think hadu ban la depth submit kan report and all and then we'll know what are the you know akano ko nong rem ki ya le kan and I'll just add to what Manil Mane Yong Bota Himanta Biswa. I think that's a very long nation. It's just that Manta Assam is the biggest state in the northeast, and probably when we talk about production, winning state tam air production, and it's Nadum Chuan Marangi ni Pat Yin Assam. It has been looked upon as a big brother. Then Ray Banong Yampat Jukan Mau she's seen Himantang Puni pay men for BJP Megalia Manila. He never interferes how we run the organization. And Ngakanmari for before 23 election for invite you. He came canvassing ang nemo for long for constituency Jungiru. Probably invite Puda only or pay your Lachanga one thing it's all the mga panya BJP Megalia. I think so. It's very wrong. It's not right. He looks after his own state. He has another problems for Jakarta and he takes care of his own state. He's bullying you as a BJP member. I'm saying he's bullying the other states from a government's perspective. Assam has 3.7 crores population. Tela nangi club lu dia baru kaki state na Arunachal Pradesh lu Sikkim bakana ru impak pai 3.7 crores ngi ngi lai pu nyau lak Tripura lai pu South San lak Mizoram khatwei lak da baru kaki kampai obviously kadai kita big brother taba kini kisngi but it's like more like a big bully kan it's not like big brother anymore kan kislong kapher na tangga konsep kan But it was iba lak bedroom boy dang ong ba ka UDP kala pen pa but ong ba kaseng kan kmi benya bha shwa yaki nong rim jong kani Kynhun Thymmai shwa ban chim ya kanu karai
kita ki nongrim kiba ke UDP ke kmi ba shwa bakan kersan lani bensim ya kata karai iu kata kajing ong galong kumba ong iba karang mentan galong ba ngimpat tip te kani ka front kadon ka movement ayu ka nongrim ayu ka objectives ayu ngimpat tip kata do mentaru direwat kata ka ba ong ban terwa yang i ban ya don lang ru kampat don gong bata kampat arai soal question re ka kajing ong jung i kalong baik kata balada kadon ko offer cubu kawan ko offer ban ong ban ya don lang kata tingi hab ban ya kami bina ya ban ya bishar bina tin re ka ka bang kwa ban pan pau hang ni kalong ba no harm ba kum ki state kum ki ni ki regional party lani kum ki Indigenous tribal jong ka North East bangin dan ka we ka Shatei ya kata no ham dei bang ong ba nga support ya kani rei ka jingmut jong ai ka long ba namar ba la bun snam ni la yakhi syekhi iki babun ki issue bat ka central government ada fi issue pet mentarung idang yakhi ki influx ni dawai ka ILP nang ta ka boundary issue ka bahaduk menta bat ka Assam Bangladesh ngimpat la ban sol nang ta ka joint kader ngimpat la ban sol nang ta yakhi PE baki sama ngi hapo nehu ki kwa ban yo do BC by chancellor la pun no na la ka jong ka state tani rung isha control be ha ka central government bagi kwa do priu la jong nang ta ka jing ka bayade bat ka baki jing tuklar jong ka sarkar India khamtam ki riti ki dustur ki jongi habede ba khandau ka siam kini ki dambun ki issue kum ka jing penrung ya ka khasi bat garu language sa ka schedule kini nilai akhi la bun senam tenre la dang ngakhi tang mangi kawai ka state nasau ka teng mo ngi village sabar village tang hadel hi pinong ngade na Meghalaya am don batip ya tang Meghalaya ki ong bet piwan nai da ong shlong lim tip hab ong nai na North East da ong na North East is a tip hi ngidon ganiru the problems jadi tak ada bakum ki judge ban riu tribal hi jong ka North East ni song dei bakan don kawai ka sur tang ba kalong bumta kan ladang idon ni kata ka front ladang idon ni kata ka platform la ka dei ka motives pada ka bakum nu ya ban ya kmi banya ya kata ndai la ka dei ka motives ka badai na ka banta ka jingba na ka banta gini jing ki bangi kendu ki bangi lai khun na bun stem na tarai kam dan jing pher te kata hi gade ka jing sngau na ka liang jungi hoi kum ki regional party ngek sa ya lagi jong ki state ngek hi lagi jong state bangin protect ya ka rights jong ki briu ki jungi lagi jong ki state ten re kat no pat phenia kren ki issue ki be de ba ka central kani gade ka we ka ba ko abat ba ibarani fi menjur ka iba titas kan amitan kabamut benong galong kene ba larangi keren ya ka unity ke jingilong ka we ke jinge tali kata kalong berut kam hendai kabamut benong galong kene kumbu u Aristotle kan but true unity is harmony of differences guided by purpose ka jinge tali ka basisha ka dei ka jinge kwen lang wat happening ke jinge pher hendai balate songlang da ka we ke ju ka jing thmu kaba yalam na kabanta ka jing bha jong ka chai penrio u pradiot de Burma dei ha ka bu ong ba ngi po North East ngi face ya ka common problem dan ki common problems kadai kata ngi kendu ki ju ki jing gini ki khandau ki siap kriti ki dostor ki jongi iban ka ktin ka thali ki jongi kita ki common problems ki bangi kendu ang ne hangi tekai ke para janjing hangi pan kalong ba isitom ya kini ki jai penrio po North East India bakin priang ya kawai ka leadership namar ka diversity ka don tekai ka bang kalong instead of having one political party lene ka alliance kumi ong menne kane ka unity jongi kade bandong hagadur jong ka policy instead of having one unified party ngindon lagi jong ki party lagi jong ki jala ke jongi ngin focus lagi jong ki state ke jongi ke badon kam kalong bangi de bandon penban dakane ka regional policy forum ka balong komoni bar khoi khanang ba kata ka representation jongi kata ka jingi kendu lang ka jingi mir lang jumut jongi kalong naga banta ban address ki issues ki bangi ya face pai ba lang kom balong hapo no di ya le si kata amban ka nyarap nri benong ba kawai ka jap nri kan pedang ka leadership uba we na kawai ka jap nri ka bahag ne ngi because of diversity ne thwi pi kindan bun ki issues ki ba ngi tengku te larangi wara ka jing teli lang ba kini ki
policy forum ke befer ke bangini address ki issues nang tangini keren baka central government and so on and so forth kanyarap sibon ini. Ba man yulang phai biang Shapi. Yes. Inja pi kindiat halor ki dekot jong kani ka Kynhun mo. Chief Minister Konrad Sangma mon lumo ki kon Pradut de Burma Daniel lang thasa hatu PE bakani ka de kata ka winning combo la ni ka jing yaso ka ba job but ka balong inclusive yamanta. No, I mean, because it's an alliance of political convenience. In a sense, kila syu kalalong elitist in nature. Kikwa namar ba obviously kila suthu ba they at the fag end of their powers dream. Ngapet kumi pradyut rupli hoan usyam jikitom ba he sithi support prasa because even his party ru kidangdan kita ki inviting hapo jung ngapet yu Konrad ru kalong kumjuk NPP kadang ka inviting hapo jung ki. It's like kalau astang ban implode napo. Obviously kini ki party somehow or the other they'll have to find some kila khabar ta kata jinglong relevance jong ki ma. Te katu pa kila foresee hi kan ga ba let's say ship house nam hadian khat sans nam hadian. What else bangi de maniat. Te kani ke jing kwa jong ki let's say kadi ba ki kwa ban pet yo kham jangai ha kan ru kom but ha kata ju opor hi pat kila astang ban pet pat ya ka political movement kan jah kam niat kum non ni shakmat phimla ban tip deh. Te ka BJP kanum dan show in power for forever kata babla balong te kadang dan hi ta ka scope jong ki party let's say ka coalition government kan sawan biang in some form or the other by 2029 hang ti hapeneng lada ka de ka congress ba head ka de BJP whoever it is ta masulong no kala peak te ka power jong ki te ka tu ka cycle ka wan ba hi te taken te kini regional parties pat mata kila astang man pet now pina pej pat how north east su kila astang mi sekiwe ki regional party pej hami Mizoram dan ZPM pej apo Meghalaya mata ka VPP ru kala astang kio te manta ukonad umla ban kambu I perlok bat modi barasyata amar ba pina pej ki regional party su kidan hi ki dukom bane trai kam kuno bane jan sethi te kidan kam hi amar kimla hi bano ma shuye hat marwai te kidan kam hi phimna ban len ni kata mo te kipin hi ki jingyat kan yung regional parties nga pe ZPM ko long ni kape wat ka VPP ru manta ka ele hi ban panjan ni ka BJP kat bakala knang ba kan yo ita ijumatoy na mata ita bindil la jong te hakanu ko kom ka ele kita ukonrad ise to lo khapet padam ba la shala dadon ka counter balance ka ban counter ka bor jong ki te ki maki ki khapfong alliance ka Thmmai te suki ngin sap epet yen kayat kumno ka long kumno tamachu ong no bakan ne te kumo ong iba kan bhahi nga tengah miu I hira bakan ne adu atata namar ba ka purpose itself is not there ka shulong no ba ngihap epen ibor ngihap epen ibang ila banya don lang the broader purpose kibun palat te kamdei ba ong menchuangi fight ka statehood it's only one dream. Ani mata fight bon ta ka LP ru kadan kanir kadan kata ki bon te ki korborok mo hapo Tripura kidan lala ka problem jo ki naga kidan ka problem jo jong la jong hi ki ngi ki khasing kidan ka problem jong la jong hi ki garu kidan problem jong la jong hi te kala long tu you te kumno ngi form kata ka shong te ba khar nakaliang I ba manuel ila pensyai ba kani kadai namar ka jingbam lar kam jong ka BJP hapo ka nida kata di kawai but kani ngamdi mo anga di ong ba manuel ka san partai jong ka BJP ban pinya phya khamtam nakaliang ka Assam menta kalayo iya ka jing sniu dur jong ka hatu ngi iya kata hakajela ka jong ne kren Assam ya kren ka jela ka jong hatu ngi kata ka jing phya ang ne Kau kan, kau ingin dan mentah tengah argut MLA mah kan ika. Sarkar ke mentah. Tu long dan voice Kenapa pada long mencu you the amount of money that has been put into Meghalaya. Tendri mentah central government has given the money to Meghalaya. Now it'll be difficult because central government kan sang monitor if kumno people terkam. Ngila I mentah allegations pangkat ko JJM and all those things and all more. That is left to the state government. Ka central government kamla menculik monitor man ki I 1,000 crore they will not be able to monitor kata. Mentah ultimately it'll rest with the government and power in that particular state. Nai. Te mentah pincuang long and benong berkata ka neda kala lose ke significance ke jongka ki
Terkadang seorang IP, you don't know mentah lagi form kan ni. Maybe they form a new party, and they may also declare that we are ngindang day kapat dengan nada. Kataru that is a possibility. Then one kay ke bangi kalong gumni kalong probably NPP maybe mentah it's still a recognized national party. Probably they feel ki sngoba kata ka jinglong national party juki kala sedang poi sebakut. Mar kumbal jam mata po TMC. TMC menta TMC is a national party. Menta how to still continue to be a national party. So this is one way out. Right? And the mention jubab ke keli mana whether do or not. Nuk sai berit bah. Ni mencuang ngidang school mencuang iba try kenma. Mun norat kalai lama. Kedinum deh. Regional party or ini kudung PDIC HSPDP. Karena atas sport ke kelam no. And kata kadang hitang apa yang kasih buat jantia. Kelam day mana ru benabat. Now tang pernah mengiru ni lah. Tahun how do you expect when bring together Yunagai, Manipur, UAN to accept that leadership of a particular guy? Maybe mungkin kan kalau benda Tripura ni dapat mengalir. You kan. Anyway, ngin hap su just wait and see. Tang hap spek ngin hap up. Naman bandong kata dia ngadau ke dia berpindang ba sya digi form yaki and then they leave nada ya kata tengah try kamu lupa cerita. Okay tau. Batitos Konrad ke sama olah pensyai ba kani ka Kynhun kam namlong persya ya kanu ka parti ru kinya kun election marway bet. Lada kalong kumta ti hanga simet ngasungo ba kam dan ni kata ka jingma namar kam long persya ti nuru namar at the end of the day kan kersan be ki try muluk. Ti kaik ba pin kuslai jing mut pat ya kiseng riulung. Ka nadu pas dang ngala ong ba kani ka jing temu ka de ka polska parti ne ka de ka front ne ka de ka forum mo de msuthu bi de kata ka wi ka ba long ngim suthu ti subo manta baro ki parti jong ka north east ki awan lang haju na ka manta ki ni issue ki bala sa teng ki ba ki pai ba jongi haki state kum ha Manipur kum ha Nagaland kum ha Tripura ka bawajur ha Meghalaya manta ngidon ka ki issue ki babun subo ki ni issue bro kha ngira lang ba ka ni ka forum. Jadi ya keren bak central government. Cuba ka sangap. Nothing like it. Mo ngi kwa ban solve no ka border issue, ngi kwa no ka ILP, ngi kwa ka 8 schedule. Kita ki issue ki ba main issue ki ba ngi kwa ban ya keren bak central government. Ngan su anuk sai pi. Ha ka por ba ngialet na kaliang jong ki EDC. Barok ki EDC. Ngialet lang ka wi ka Kynhun. Ban ya keren ya ka amendment ya ka 6 schedule. Ngelik lang gawe ten rewat adu mentai kata rompat lah kan dia ha tepek kum ki student union kidon ke North East Student Union organization balik ki lek gawe kasur ki suto namar ka kidon ki common issue jong ki samla ki puli ki jungi ki bagi kendo ki lek dak one boys there's no harm about that tenata kadang ong naduk meneng ngam suto ngimpat syai mo rang ngimpat syai bro ngimpat syai ni la ka dei ka polska parti ne ka dei tang ka kenja platform la ka Kynhun ka ban race ya ki issue ki bagi kendo tela da kadai hitang ban race ki issue na ka ban ta ka jing ban toy jongi kum ki pa ba kham tam ki rulum pi kham tam ki rulum balai ngan ya thu pi balai u pradyop u kwa bhai ka ni na marba ha ka state ka jong u kila sha suppress bha ki tribe ngalale dala de ngalai kendo ba ki no yalam jong ke EDC yang tu jong ka Tripura tu ka seng political party ki pinda isna ya ka jing sha le ben jong ki yang tu kidon ha ka district council ki mi obor ye ka state hang tu kam island ye ki ni hang ni man tempat dadon kata ka jing profession na kalian ka state government ni ki EDC andai fin le ya Tripura ka jing sha le ben pulang palan tenata ka daw imat kani ka jing sha le ben jong ki rulum ki jong i ka pelong yu dan ta ka daw umbang laong ngan ai ban sei ban ni ka ju ngimpat sutu adu mata ka ai ka jing temu jong ni ka nakaliang jong kini kisah mon. Bakar kan I just ang kani ko weekend. Kini kelma opening kelma sama mangong. Long national president uang ba kan el come out lama Thymmai ka symbol Thymmai kerteng Thymmai. Then which means manta pin disbanded semut la pun kut la khliap lama de kini no. Do UDP ko join tu temul hap khliap lama. So trambai senior leaders ki on kumway pada. Kata kan long ban ai comment si menta tu namar
kalau ka basusi ba ka NPP kemudian ni ban pensyai nama balik fitip ka intention kala ban long Kebabahan. babaha ngimtip ya Ngimtip ya, kata ba airpiece unong aktin ka PPP u Dr. Bats Khamar ba ola ong ba kani ka jing tmu ha ba yade ba kawai ka seng sang berthai ka ban mi khmat ya ka than kan penyaklat no na kita kimat besisha ni kita ki ground realities balik fitrai ba iba ayong ta kan penyaklat no kita ki ground realities em kawai kalong komne kan long kane ka move kom kalong manta hing yo I kade ka hapok ka leadership jong u kontrak sama ki khamya pe u kontrak sama ki ai central figure ba yu te kumba ban biang ka ktin jong ba khakrang kane ka NPP hang ne po Meghalaya ro ka ya kandu iki jing let's say ki internal turbulence po jong ki ro kala don te ban face biang ka election sa sen pat ro kin yo I kan don ka kenja incumbency te haban reinvent ni ladi let's say kala mende ka we ni deploy na ka Bynta kumno ban reinvent ya kene ka NPP ba gimla mentip ba kene ka sang thamai menta yo barokai ki wan long NPP himla tip kata namar kumba ong mene u pradiut ang ti hapo yu fizik ne bang ti lele man ong betang na kalyang ki tribal simari bagen thawi ka sarkar hapo Tripura ka istom parat namar tang arpuksi ti kidon nagan reposi lifestyle ti lembaga jing esno lang ne le se kala ban IMC meki ka rokom tu konrat pa usim ya kane kum ka opportunity na ka Bynta ba kane ka parti kan le ha ka dur ka bathmai ka sur ka bathmai ban le ai ka message ka bathmai ki pe ba ti halo kata kanong rem ki realities ki badon ha ka jala hi kalong ba ka NPP ka badon Bynta ka sarkar ka bailam khmat ka sarkar ka dei ban address ki ni ki issue sende gi mi I ba kane ka sarkar kanong serious sabaki bagi ni ki issues ki ba ngikum ke jalangi don kim persu tikna ha ka bede bat ka ILP ha bagi don bat ka NDAM ki ngimi I ba kan don kata ka seriousness ne kalyang joki bikin persu ya kene ki issue ngimi I ba kan don ke issue ha ka bikin persu ha ka bede bat ka kene ka schedule ki jingisa ki don ka jingede baka NDA hang the ngimi I pat ya ka seriousness na kalyang juga sarkar bakan le komta but kim ju bu pressure hiru ki su so kombe ya ka central government ya ka bakhadu hi ka trekam kane ka dependent federalism ka bangyong ngigi kini ka revenue constrained states kantam ngi haban su pan ya benang thina podali tengi ga ja komta kane ka NPP ti nama ka tadaw ula smuthu ba kini ki pressures kla don na sapo tidak si ban lej ai bing pai ba akan ka arasar ko pra de si an ai de ko wi kedor ka patma kata ga de ga ba yu ina ka lang jungi ha ka jing persang yu ugai tiang ko angli pi boro sangu ke ju ke jing keli ba kata ka de hadu kat no kani ka seng ba thamai ka la ban pin bet ya kimat ba kita ki jing song khya kum ka jing ya da ya ka hok ak ba de ba khendo ka siap kata ga de mening kong ya ka ILP ko ma phila ong phi ba titas menne ka ba ka jala Meghalaya ka lai ki snem menta nai ngihap banyak kan mau ba ya kata ka naga peace accord but ke jingja hapo Manipur hadu menta hadu kan no ba kharkrang ba kani try kani ka kunhun ka bathmai ka la ban pin bit pin biang bat pin bet ya kini ki jing ba om tang ka jilla ka jong in re kani ka Thaiñ Shatei Lam Mihngi baro ka we ka ikendo ya bananga kan ke bagi la don lepa mentar tu dah pila terikam kini this itself kla Arab itu ya state tani kani ba pila don lepa mentar pim pentrikam hok kita tu kemil tim nu la taman kaliang kelai ka kerteng jong ka you can expect miracles kan mentai ga iba pila don mentai ga district council jung di baklan it's very strong no you don't district council baklan ba tandre mentai la da ki an la ka bor ka bakala ai ka ki ai ka ba ai ka district council ka bor la ai la da pim pentrikam ko tu way dah taman wan pada baru taman kelar keltengnya political party jom pin sopan wara ke ibat mai enough money has been given to yaga state ke jongi ban develop now that money kam lech kata ka cakap ban develop bikin i gibri kata ka development bolong hadu grassroots the what kumno kata ka jing kelai ka kelteng ni political party kan penlong ya ta kan tu ju ubriu ke sekolah tang kelteng tu how what do you expect tengah sngohi halade ngalong tang kani kan long any political party kan no political party ba one ka bor at least develop the state kan tanai pa ya pe wi state let develop chotang ka state la jong tu an ndu menang yong ba bia mo bi ngi hab suli krong ba central government I mean the high time at least ngi sedang berpini central government we can stand on our own feet
Dia kata kadang sempor bon ba ingin yang kan. Te ladang im kendit hi mentah tengah trying sa sulit kemudian sulit krong and central government mentah take for example central government more. Take for example Tamil Nadu. It's growing at 11.19% every year. It's not a company BJP government nang tu. Then they can sustain themselves. Kim not come to funds more. Kim young ba manual. Kim not come to funds for central government. Ni dah mentah for anything dan kan no ru bingin apa benda nanti. Mati tas ni suatu kali dang ditang kata initial stage tema ko mga lakli baru. Hatu kala mo banwan ra kata kajing kala. Kini kata Thaiñ Shatei Lam Mihngi. พี่ยังมันใต้ปัดนังได้บันองเอนะมันบางปัดเต็บมนุบันดอนหากตะกันทุนมนุบันยาลำแต่งปัดไล่บันองกันป่วยชนูเตียนเรย์ก็กบากว่าไอ้บันเป็นสโง่กันกับพวกจัดใบย่อยกันกับแพลตฟอร์มก็ลองบาละใดยากินี่กี่อิชชูกี่บางงี้คงกับสเตียเงียกันดูกี่บุญกี่ pending issue กี่บาละya kerana duk mana ke ILP ke 8 schedule boundary issue kini ke assembly kalau pass dengan resolution ru ban pass ke central government baru ki MLA ki lah yang menjur ya ke ILP bat ke 8 schedule ndai ke sarkar government ke sarkar India kam patiau Ni apsa mau ni kan mau sa ya kata bohong sawan hak puar Christmas mati Christmas ki layak lah lain kali sa kabasau kan sawan ke Christmas tapi haduk mentang impat yo te nga ong kabahahi wa tang para mangiswa ki political party ki badan hak state forget kita ka jing affair jing mut mo ki ideology ki bang yakun election la no na de ka BJP ne ka congress ne oh bangi UDP DPP ki baro ki sang ki badan state balingi miawan swa ka wete bangi ni keren bet tik ini issue ki ta ka state bu syadin swa ya kita ki jing so fair jing mut lani ya ka election angin ya le kumbadai ban ya le ka election andre beladap ka election kamu baro ki parti di banwan ban ya kedan lang te warga sarkar ka kentui ka sarkar ha bakal ayalam kanun ka parti du khot lang ki pol ka parti baro khot maka all party meeting ka udang kebadan kama ban ya keren ini no issue kan mau ki senam ki memenchang ya kan do jing ha law and order problem ya kan do ki ki issue ki ba kum ka boundary issue ka ba ya dei ba ka Assam kemudian habakiwan baro ki pol ka parti habakiwan ki leader baro khot kadon ka syongkhia dan kadang so kalade hi ka porba kum ki political party kum ki nongyalam ki bangi sngo bangi don ka ta jingkit khle ndai bangi don ka jingkit khle bangi ne seng party lan ingin ne don ha party tam ne khon election kemudian hi galong ni keren ki issue la dang yelan kum kata ka kum perhat baro atrai tang kum ka state megalia so angin le lang khrui mo ban persno sarkar India ini ki issue belum pending ngai kata kala banera Good point Banuel ngaso ya ha ba ka ibi ba tito si on namar kadan kam ya bar khat hi stakeholders ban wan lang kham tam ek regional parties namar who will understand our issues bara own people and our own regional parties so kalau kita ke komisio ong biang mo it's a number game mo habakut di number kat ngopila ban pai hamit te ladang idon kumba news pak Prabhuwai MP number klang total number of MPs can including Borokhat then the north east representation the khenlang but Rajya Sabha but Lok Sabha athange gila pois ke lai pho clear dai kum ta hila lai pho clear te la bon ki MP lada katu Borokhat tu ki MP ki form ko wai ka block ban demand means you already 5% of the total parliament everybody inclusive kan lada kalong si siya kamta ideally speaking kung masyo ang no Pradeep Department he ukwa ay kata and it's a very noble thought like in a sense so idea is good but banong barokhat bandante it's nearly impossible te kala aljan no impossible namar ba kala along kung iba man kala along so diverse am jongi ba man ka kilometer bangiya do kala pher ka tin ka thli kala pher ka kum im ro te kan kata bi banong ba Kalalong, it's a very good noble cause, but it's more like a wishful thinking. But they put everything together. They put everything together, but you need the support, or at least you need a political party which is a national level political party to also be on your side. That is required. You can't. You need. Whether you're in the opposition, if you don't have a ruling, you need.
because katu pa kala form nu pa ka block te la da ka todot kum congress man tai baro khoi ki ong ki ka block ni ngidan padam sispa tam arsma MP na khen lang but Rajya Sabha and all that tinggal don hita kum sispa long it's a decent enough block pisu so am man ya fight te te ko long tak ni don kam ka jing rap na po pedeng makana now sakawai pat kam dei ba ong ba tang ba ki rap na pedeng kalau ada bendon kata political will lu na pedeng ban rap bikin not is por bangi yo ika state wan ong ba kadai tangka APHLC ba penyo ika state halo lada kam dei higa Indira Gandhi bakwa ban ai de pimyo hi de pipanro lada kam don kata political will na pedeng ken ba ong ba em kini ki tribals ki de ban shong la ka jong ki de ban preserve ka riti ka restore jong ki pinmyo hi te katu ka thought of process ka de ban dan wat na pedeng no te kitu bro khat it has to ka de ban click lang ken te ka jing form jo kini mentah kata ken bo ngai fi ngam su thu te namar ba kamdon kata ka kos ka balong proper ndai ka shulong ba ngila sha ngiat sherut ngisngo ba ngila sha thok mantara ka nusnem shu akani ka BJP kam yarap ngi thainga ngai pedi borno ngi snano dini bi parti betamai ne ngi snano dini force betamai khot lang pa regional party baro khoi khot ira em don ki causes ki bla kham sha ka ILP dong kata me basia ba ya kan long ka congress ko la don ni post term swa la don ni setiap what e ka boundary issue ngi kan mau sa ba ong ba dahwan ke government congress Amelia kandon ke congress government ha Assam ini solve no kas ka border issue le na 1972 por balong chief minister ba bring la don ki bring ki bla ries hapo assembly he ba ong okay ngila yo kata ka statehood che kata ka border ka statement kum kata ka lami ndai hanu mentang pala ba mesulong kita kan ba rani hatu PE ba kadon kata ka political will na kaliang ka sarkar pedeng wanra kita ki development ini ki policies na benta ka jela ka jungi Kini pai jonga hi hapo not is India kuntup lang ha jala jongi kadon ka isu ka ba pha menta pa kata hi na du mensyua ha menta ka dang ini kata ka de ka governance deficit long ka real governance sang ne kamdan ki hu thau sarkar de handrai na ka wei kasnam sa ka wei kasnam na ka wei ka phosnam sa ka wei ka phosnam kini ki issues jongi ki long on resolve very true on result. Dan ada bagi dawa statehood ngai thu EP yakin nu kisnan hak kanai spa andropot ter bagi la yo ele ka jong jala ngila ya song kumban handai adi end of the day ngai I ba kan ne ka jing yo jala ka statehood ru ka sulit ka sulong jing mentoi ki katu kan ni kumun su ong no ki bayo jong mentoi na kan ne ka jing yo jala ru ki dei ti ki ni ki bedan ka sarkar ba ki tu ki bedan jing dei ba ka sarkar bat kan ni ka trend ka continue hadu mentah kini ki issues ki badan on the ground but ngimla la kalong ha ka education sector la kalong ha ka yo ka kot la kalong ha ki robon ba ki benta ki long on result de kan ne ka pa pen I ba ngi na la ka jong ga yeng ru ngi la fail de ka central government ngane thu bi kam da border than ngi kan is ka central government hi ko ba kalong menta kala persang banora na kalang ka sarkar congress mensua kila wara e katu peluk is policy handai katu kam semtari kam wan sumudi open kelas ka ak is policy handai no actions bade long ba kan wara sisa kata ka special focus ban pen kalai ka not is kum ka special economic zone ban pom extra money sani ban wanra kita ki infrastructure ba he hadu menta ngai ka padon kan not is kadang sa hi ka ba sa dian ha ki jala ki prepare te katu kan ngi ki developments ki baja po Assam to mahapo Assam ro PE development ki sulong ka hoti centric isu develop te ka hoti finally siki interiors ka Assam ro ka tan gun bijing te ka central government ka dei ban phai khmat karpang support not east India jongi te kumenta ka ne ka sarkar MDA hang ni ka badon jing dei ba ka sarkar po BJP nang theru ngam sim I kam ki karan ne hakane ka new front mata ki karan ne kata ga bargaining power di mentang bagi along in alliance sungai ikim ban bargaining ai na ka banta ka jing mentoi jong ka jala di ka bakhado ngai susah control penban tugum boong menne kane ka boundary dispute ka ba persang ban solve bukan rak sama mentaru ka supun hun tang yu ba yu himanta ba sarma hanre yi pai ba kim hun tara ki bun ki lecha court case di ki pai ba on the ground pendeli ben kali ki kim sultan mat ya ka to ka para ka phase 1 ne ka phase 2 ka bagi persang ban solve ka boundary dispute tikum kita ke dan to shabangan penkut yang ni kejing kran ko ban yasngo na PE pa iwe ya kijing kran penkut an sedang sha ni ba khar krang hanga te nga susngo tang kata pi men to long ting na chong central government dai
successive government support state jungi dia all meki ki don ke Bynta tu menura ke state ke jungi ko mengi kimi nanti bahkan long bro kata I think chua bingin pej palat kata san government ke ngin hap pej la dia ru ke bingin la le nam ta state ajong ke kata ngin pej you know we ngapai kai ngi sutanat bah ben free that victim card tu ngi menghalia ngi victimize ngi le ban ngi sale ben ngi sale tam ngi ju kali bra ya katu ka ba ai bala ai ngi deng la penan kam kumnoi katu ya katu ngi ben so I think so ngi la have change ka perception ka jungi ka thought process ka jungi but I think so we need some good governance not try that I think so successively we have failed to bring up good governance for state Batitas. Pi kabakongsan ni habang yang keren ya ka politics. Bunsin ya keren betang ya ka election. Bakupno ban job election. Henry ngiduna palat ada state ya pinong ha India tu ya kita ki polisi mereka. Ida kipek kai mo dalam assembly kat nungut ki ban keren. Apa assembly? Duna ha. Bun ngi keren tangi ki scheme. Yang we wangas new surok kata ngajonga ke bomlong kata ngambil tang konstitusi la jong dan bon keren sapang ki isu bede naga banta ke setiap naga banta ke balang nanoi nang banta ke tak menteri kita pero ngi komplain le pam yo surok bom yo light bom yo school tang kita telada kipai ba jong ngi ru kowe ki khampet yo tau nomi khmat ubah kham la ban ai bukan lah ban ice cream, ban ice jengerap, ban pisah. Ini kempen, ya kibriu ki ban tray shisha nak banta ki polisi. Ini kam sibun ki polisi mereka. Lagi sibun tangi social worker te. Kampoi saya ada sikit. Syo sangat ta. Ba Manuel. Thầy ngam lạ chú vẫn khăm best bữa nay bữa keren bữa lumit kini mo. Amal teng kadai si shahi kum ông bà khat plan ru ba. Habakot hi khar prang mo. Habakot hi kadai ka. Ngili ban perkhat shoi la di. Ngili ban ask what you can do for your country, don't ask what your country can do for you. It's as simple as that. It's a very good statement man ong ba. And on top of that, back so what titos ba ong ba. Policy is most important. I think ngam ko asu banong ngatrai kelas tenat parat kata te. Nakadiang jong Thailand. Can I just add one thing? When you talk about policy, I said long I said ong gini kena samla menta. Do you know who brought the Meghalaya Land Transfer Act? It was a legislator, Martin Narayan Majang. Imagine lada ketua act come done. What would have happened to us? Nila long Tripura. That is where legislators are so important. Statesmen and legislators. Statesmen, yeah. Hardly you have any bills. No bills. Barani, closing comments, Pi. Nagalang jonga supun kamau biang gitu kikintian ki bau adaban bau ula keren. Baka political party kadai ka seng jugi brio ka baka jing temu jongka tolong pan kentiu ya kari baka jak benri. Tane ban promote ya kan national interest. Begini ki political parties kidi tangki platform te ka jing temu hi ka di ban long nak benta ban kentiu ya ka jala ya kari bak dia ka jak benri. Digino ki party ki di bentri hangta. Ti hang ni pon di India jongi kalau ngabadai bangi dan kam ban tei ki jingking. We should build bridges not walls. Kalau ngabadai bangi ni connect para bangi tang balong habangi tei kini ki bridges ngide ban sutu bakini ki bridges kidai nak benta karoi kapar bakan ya bakan kiu seprang ndai nak benta ka personal aggrandizement lan ka ji onong simete kini ki seng sai partai ka hadu him tang I ka promote ya ka personal interest ya ka kanum po isai we need bridges of truth of trust kata poton kam boleh sibon itu to ka jing thau ya kani ka Kynhun bak thamai ka kadau ya ka dak bak kongsan ha ka jing pin bai rinti ya ka san parthai hapo ka Thaiñ ka wei ka bala le se ban san dur thamai ya ka bor ban ya dawa langkum ka Thaiñ Shatei Lam Mihngi bat ban pin thamai ya ka jing mi khmat jongka ha ka san parthai jongkari ka Thaiñ ka don kam ya ki Kynhun le ni kita kitnat ki bala ban kren lala ka jong ka Thaiñ chapang ka khndo ka shiap ki wa ka jing wan rung ki nongwei bat ka jing kan mau klem da apat ya ke jing ai jing bit nanong ba Delhi kat ba kani ka kam paja kinu ki lama thamai kin chulong kum ka wei ka jing rwai ka ba la sngap barabor balaya lap da ki nong rwai ki ba julong kum jo shakipat ba ki ba la tip lupa kumno kan kut ka jing yalap
Kawan ai kublai kerpangi ki nong isim Bynta ki jongi bat ki riu sampang ki badan ha studio iba M Kharkrang iba Tito Starwell Khan iba Manuel Badwar bat ya iba Dr. AW Rani riu kumjo bat ngai kublai pi ki nong pe ki jongi hadu ni kendofat ha ke episode boleh sebut